Kadang mi kisngi wada pedang kijingele ya kaba kidon kiba persyang ban pensengau tho ya kajing ma jong drugs bad kajing ya kiban laj na kikinjiri jong u henrei kajing don jong kibrio kibangop hu ka kieu na kisngi shakisngi ladai nujor bad kipor kibladap nila ban ong ba kajing don jong kum kini kibrio kalawan ra ru shibun kijing ma ke imlang salang kabla pensyong sier ya kibabon namar kajing jor ka kamtu kamthiem na lor kiwe kiba poiru shadu pot bandan kiba shem ya kajing embrio tang man yo niu jingdi namar kibla ngop hong niu jingdi kim dan jing salia shu banle kinu ki kam snio bunsien kat kum kajing yo lum khubor ki don ki katu kat ni kibla ngop hong niu jingdi kibla pen paw ki persyang ban laj na u henry kim shem la poi shaka thong namar kajing bomla jo ki ban yasha bat wad haba kila le chiki chaka ban ai jing sumar kimi no tang shiteng por namar kajing bom dan kamen siem jo ki ban laj nau niu jingdi hende ki don pat ki katu kat ni ki badon chishai ke jingthmu ban laj nau niu jingdi ban pentmai la ka jong jing em bat ban ya ka linti ka baba shu ban em ko ma ki por ki badang don ha ka jing kerni niu jaj jingdi pat ban lej pat shaki jaka jing sumar ban yo ikilat jingiram habai dei bat kanie na kalyang shilong be la yo ban ikran bat arngut ki bashate au niu jingdi yak ba menta ki dang don ka jing sha ai jing sumar hapo ka wei ka jaka ai jing sumar la ni ka rehabilitation center Kebetulan Hanong Ba Guwahati kebelah tip kum ka Alive Again Foundation Rehabilitation Center ya kei ka bakidan ban pensengau halor ke jingya lenti jongki bat drugs nakaliang usam lao bosyong basa Hanong Ba Shulong belangop honiu jingdi nadu snam arja khat lai ulaong ba jingop jong u honiu jingdi lapan pau ka jing sosi namar ki kams niu ki bola le ki por bo dang kirniu niu jingdi ya ka bola pen pau ru ka jing babe namaru hab ban eno ya ka jing puliru tang namaru drugs Ulaong rubah ke jingwan jong u kani ke jaka ai jing sumar kalai rap shibon u haki babon kiliang da ka bapen paru bo kwa shuban emi ke jing em ka berem maladi nadu usnam arajar khat lai ma ka jing di jonga ka poi deni ki dosi ngam kan no hi deni jing kwa jonga himon kong ta ka jing bam dan shu ipai ikhlat hau arajar khat ar te ngar ngapoi song shit ngam dan shu kan bangan tieng ino kajing bam tieng pan imei ngasat la kajing sat la ka de koi ma tieng ngasat la ngapoi sang ngapoi sang miki bre ki bam dai bangan sang ai tieng ngapoi ngam nang tu yang spoi di nang ningkong kadang biang kajing ema dang la ban buri hadian kan pat kapau kan tu kajing di jangan ningkong arsenam laisnam kampau hadian arsenam laisnam sa itu sedang ban itu boleh namar ka financial dan show bisa na yeng pantan ruk mno nang tu sedang sekitu ke stang sak kener keti buat nayeng ruhi ngasusti ik bangale ma tang bang amla syo man regret man toy hira ting haban pen ida kam mentai mai sama hatu por ba pi hatu pi le amno dam yo bisa hatu pi mai pi tem mai na hanu kom pi le ngala shit berngam rumah masya kajing bamdi kajing badi te poi berngam pai ru tamang susi kita tamang adan ka kam andre bangan kener kit ban tu ban ni ai tengam poira wala ka kam rung adan makana ru mentoy ra lang ba shu dan makana ka kam gulut bitang hajing di teng mendap hira ban pan me na yeng ru lang atre bangam lang poi ai ra yeng te lang ba kajet man ti kam dan cing mentoy ai kan kata bentama hatu pila pendep jing kuliah do kelas jing pulih ngang dap tang ado empat dap metrik onda metrik ngakam ni tho ya ka exam nomor de bangala ngop plat tipor ngayo bisa bangan net tho am hata kasngi ngalit man ngalit thit mandu jengdi ma tika big mistake jonga ka dikatu amlo pi poi shakani gari link ba di ba pasa deni bahyang jonga ru dan badi link mai tila de be shong rehab lang ti contact yang akan tahu kasngi ki bahyang jonga hi nei mei na ka liang jing mei san ai ki arab ki arab ban phone ki yang dan rehab in am sinis asam ne balong kham jangai mana shalong maka treatment ha shalong kalong pher de ka kham long pher ma ti sini ki hi kai bha pang ki addiction ki kadan le spiritual physical and mental route treatment te ka best kan mentala arsna mentang la jandan te ka arab hang so kala pher ka jing mo jing perkhat ru ting ai por la jong ru bangan song sa ne an asa ka por san diat sot kan bangan song ya har shu jing mo jing perkhat sakat doan ne tai hatu pi flu bobi pada rajau ka matek ru pendep ya hadu mentak si kali lebih kata tika babi si Syafi
long lalat nang ni tengah lak ban le yang di NIS ru ngalak ban pek kata Ti habai di kani kajing sedang menuan pi semat jam kani kajing pang yanu pi sude ban hai Ningkong ti yu blai ya hayeng hasam hadien ni mai pa bat iba kong sela pasak bat iba vijay kila ya rap mai nga hang ni ki long mai ki ai la ka ti di e ban le ki pen su tho kan ki ai ka ta ka realization ki long mai ka kim ai te kam balong laj lan kum shwe shiri ham hang ni ki pen biang mai ka don mai da ka timing time schedule ban khe da ka por tia da ka por ma mi sha changi ki jing em lang do bangi di am ka along lingkar te nyem poi di shu teng teng ling nyem poi som shuru balai la shu perkhat be tahu tu drugs la nongin khe la nongin yo la sha shibet pisa la sha step pisa khle tang man yo di tengem along lingkar nyem poi som nyem poi sle nyem let shu sing jong bahaya nyem dan shu taka kecengmut jeng perkhat ka ba ma bangin le ke ai balai bana a shu poi lingkar we hatu ulun mada filami nang ni manta hatu tendang persyang ban jam yang sakoi sakat bentar ka ban chuane pada kanu pi pi yakun ni manta bang ada mi nan ne am jam shu ngai ne le be ban yakun ma teng lawan han ni kan samantang la don arsenam te kan long le no e ken yang aro bangan mi nang ni kan ngop biang ni ai ka long ngam kwa shu ra ya ka tu jing em ka barem ta mantangan ni le be ngam nomong hitang ka ktien ru ngan pen i be da ka kam hiru makat no sin shu ngala ong da ka ktien ngam me ngam num le shu ngam le shu kan no sin kam don jing man toy ra ma te kan pen i be da kam tu kisai Nakaliang urang ba bana riboy ubalangop hunio jingdi na du usnam arjar nyo long ba kajingya linti jong u bot drugs ul haban mat shibun kijingya ba kumjur ka jing pra yeng sam patong ru balada kwa ban laj nau niu jingdi de ban don ka jing scam naladi shimet bat ki bangop ki de ban wat kilat kilinti ban yo jingram bangangop ni udah jingdi te ki arjar nyo arjar kitai arjar nyo pra hatu kan usnem ni ba ngaya ka ne ka badi ada ni khat nyo snam apoi sene telang ba manglai prat ka jing janjar pi ka bon ka yeng ka sam hela dia ru kam don jing bachu ka pralot ka yeng sam te kewan ki jimut perkhat hanga ngasong maloi teng teng ngal abut le ki bon jat kirkom por bangrang di ngam selia si imei ki bahaya ngasam ngal shu le be kat bang hakamon la jong te kawan ki jimut perkhat hanga ba ngam don la lanti mon la dia ngam la dia telong ngawat ki jing tep sini satai te kialam kiyo jing tep ji imei ni jong iba chku ba bijay tengah sapoi sene kan sayo ini ka benta hay ngala bon gi te ben mangasa rei ngam yo tau so te ngam yo rei hentar ngapo hine ngayo ki jing hikai te ngasuthu pembakalong ka jing em jungi ngiyo jing hikai ne kayat kum tai kan te katai ti kanu tili ki hab sebab lalik bandrung ban ni ala doni reu teli reu nyo te ka iki jing sem jupi te ki hab sebab lasam ni swa iki dal trai ba kamong bom la ban ko kalong bakam dan naladi kata kamon piba ka wei kata te ngiyo song tu ipet ngimi ngiwan biang ngiwan ra ki e jingdi song hariha ti kumi badi ni kamlong cutia kamlong salak te ngiwat kini kilat nanti kumi ni kamtai pi ti kam jing ngim jupoi kita jing song khut ke bahok hangi hata te be ni jor pada ba kita ki hab ko pisong mo sabat kani ka pamanta ko long kalau no kita kira bagi mangasa nga kimiat ka program hang ne kiat Bible therapy te hang ne pat ngiyo ita ka program ngiyo jing hikai namar kani ka bangadan mengi hangi kan kini jing pang yung addiction ka balong ba sirta hangi ta ka balong iha sirta te hang te pat long ngiyo ita ki Bible therapy kan kiat bi kumta tipi la ban share kita ka experience pi nadu ka sis tang ni ko bakuan bangiwan mangawan hang ne te ka jingwan hang ni te kala long no astat ka wei ba ke e ka mangala syam menchua bat menta kala long kumoi ka thia ka dem jonga kala pher kamet ka koi ka khia kala wan ka moi te kibon ki benta kita te la ubreu hu badi la som khoi kan wan lut kita kalong normal te ubreu kan long normal menta la ka dosem ka song nga la jandan menta la sipo benai
hatu pila sukwa kami nang ni tempat kuat. Kajing mi teh ngam dangal sutu bangal askem nala dia dah tai. On pendap ya ka sistem baik jing song khot gitu mah. Ngan sutu susu kan. Kumno namar bangin sudah rehab ka long ka basuk teh, ka basabar kan. Ka long ka bae bangin ya kun. Namar man ka sngi nya lenti kinong di in kendo pi. In kendo baik. Ka no sngi pin care. Si sngi pin care ar sngi pin care. Haka balai sngi pin poy karan baik. Pinya tengko tu hilawan yang Hatu pi dalam ini ni hatu pi kam yang suka jual dia. Kat kebala hite ngam kwa subangan pois tu dan dia hirup mengamnum la ngahap don kami ke jing nyerap jing ini ki kaunselor jonga tenang tanah ublay ngahap pa ni kabor maklem mau teng num la kowe dikatawi Iki ke kubur jing pi saki para samla made kam tam suku belah ngat akan ke Jepang. entah gini ki para samla ki panangnya dan hagini jing di ite maki long ki kwa sekani ka jing bakinwan sekani ka unti kumbalong mangi menta mga ini te kinjet kin wat kan kilat unti kibun kinong erap te kin dawat te kin yo ini ki menta mah te kasyong ki lada ki kwa kumbalong mangi ngilong utawi nong di mensua ngiru bala krape nong khung sorong aurea ngila long palat ha te long lada ki kwa long mangi wan jet yang lenti babha Pinyo namar une ujing di ulong wetang sipor tu umpet sobai pi umnum ai ka jing suk kon ba iet ngiju shat jing ba man la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabang ngi bam ka tein em ya kamet jungi Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing keli menta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yang Nrai man kapor nyem juyo ai kajing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai nakini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khlong khana ki yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi Mai uni ukau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kandum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da de ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kot ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya